Ka rukom long jong ka doh beit, ka texture jong ka doh beit ne. Jong i bang. Te ynda la buh lei bad putharo kumne sak. Kumto. Bad kti kumne. Jai peit tang ka rong sha ruh. Nangta sa bam ne rukom te. Paralok parajor, ma kane ka video ngin sdang na ka doh. Te ha ka sien kaba nyngkong mynta ngi ïoh bam doh, ba kane ka dei ka doh na Laitlyngkot. Doh snam na Laitlyngkot. Katno ngut na pdeng jong phi ba ju bam doh snam, kata ngam tip. Hynrei mynta sngi ngin ïa bam doh snam noh, bad kane ka doh snam ka dei kaba kham pher khyndiat ba la wanrah da i mama nangne. I mama Frankie nangne. Bad kaba kham pher mynta sngi ka dei u doh snam bad u putharo. Ngam pat ju bam doh snam putharo mano mano ruh, te ngin ïa kalaw noh. Te sdang noh ke? Sdang noh. To, ngin pyni phi mynta ka style bam putharo bad doh snam. Ali ni nyoh. To, bye bye. Bye bye. Ni bam. To ni bro shan bam sha kumto. Ne. Buh kum u Luffy, buh makhon, buh pleng apa. I kong i bam u. Ai, tu size bad ka doh hadien. Ah, nice. Ah, ni. Ei. Ah, tang kawei, ngan mut artylli, ngi ko i Jenny ngi ko pynbam artylli shi sngewthuh. Ah, i kong kajuh ka style. Ah, bun da katu ka style pleng. Nga chi, nga don la ka jong hi ka style. Kata ka style ka dei ba style bam ba ka tiffin. Ai, ai, ai. Te kane ka doh na, to batai ngi ïa u, ki shet kumno ki leh, kumno dur ki shet ïa ka, ïa u kane ka doh. Ïa kane ka snier ba la ïoh na ka sniang, te ki sait bha, ki da sait mluh. Nangta ïa kane ka doh chem, kine ki kynja doh chem doh nud, ka khlaiñ sning, kiba long doh kynja doh chem na ka sning, te ki shaiñ ha u dieng mo, te ki sa thep ha kata ka snier kaba long, kane na jrong mo, kane ngi la pyni phi. Kane ni. Te ki la thep ïa kati, te ki sa shet hapoh karai, haduh ban da kan da ih. Te kin sa die pat sha ïew, hapoh ïew Laitlyngkot. Te nga sngewkwah ruh ban pyntip ïa phi ba ha ka 24 bad ka 25 tarik kan sa don kata ka festival hangtei hapoh Ialong Park. Ha kaba na ka liang jong nga kum u nong Laitlyngkot ngin sa buh stall hangtei hapoh Ialong Park, hapoh kaba sa wan rwai da u jong Ayas mo, ba kut mo, jong u Ayas DJ, Ayas, DJ Sasi, ki bun bah ki mo ki nongrwai. Te ki paralok parajor sa wan ïathied ïa kane ka doh snam Laitlyngkot, phin sa ïoh mad ïa ka jingbang jong ka doh snam Laitlyngkot ha kata ka sngi ha ka 24 bad 25 tarik hapoh Ialong Park. Khamtam ïa kito kiba dei na shapoh Jaintia Hills. Namar ba kiba bun ba sha Jaintia ki ong ïoh doh snam. Khamtam doh snam na Laitlyngkot. Te sa dei sa don ka doh mok. Sa don doh mok, ka doh snier masi te. Ha Ummulong ba long famous bha kata. Te ka syriem ka kam shet. Tangba ki duh ki shet umshit. Kine ki shet la ka jong kumne. Te da ka daw ka, da dei ba phi leh, da dei phi leh, da dei em, da dei enjoy, da dei ki kham pher de ka kam shet na phi. Phi shet na kumno na phi? Mano ma nga? Nga shu leh pyrshang ti mesti bit bahi. Ngi ba ma shet ta. Ni phi. Kalau ni. Ka rukom long jong ka doh beit, ka texture jong ka doh beit ne. Jong i bang. Te ynda la buh lei bad putharo kumne sak. Kumto. Bad kti kumne. Jai peit tang ka rong sha ruh. Nangta sa bam ne rukom te. Jaw. Bas, bam putharo ne. Ngi byrna bad chan, ngi bam ka doh snam ki briew ba kham biang mani ïa. Ki bam bad ka doh chem na poh dukan. Oh, de. Bam ha KFC na. Ïa lok kumne nga shu shoh man ka doh snam, ka doh jem. Phi ba la bam bad doh jem ka ïa la ka jong. Te ne bad doh snam te it's out of this world. Good, good. Ka store na de hati sngi hapoh Ïalong Pat ngi ai kyrteng beit ka business ngi la por register kin. Ngi ai business ni ngi ai beit da ka doh snam la lyngkot. Oh, iya. Doh snam pynpaw ki shnong jong mo. Sli wad beit ïa ka dukan doh snam la lyngkot mo. Hadu festival. So good. Bit palat. Da ai lehse i piat im luma ni ma khale. Te nang to su dang ni eng teng sa leh piat. Leh piat sa sewe ba kwah kin. Tadi ngan da poi nga em ngan wan shong lang dukan phi. Ni dia lang. Ni shong lang dukan jong Ma Frankie se wan ni kynduh paralok. This is good. This is good. Sa ano ko? Ni. Wow. Ki nong la lyngkot i de ki legend. Legend sna ïa doh snam. Ani, bas pa. Rukom bang na. Rukom khlaiñ na. Baik. Ber, ber, khlaiñ ka. Uff, peit. So good. Oh, tu pynthor dang don em? Pynthor dang don ne tu. Oh, nga ïoh artylli ne. Te nonghon ruh. U nongpak ruh uwei, nonghon ruh uwei. That's good. Te paralok, sa ïa pyndep ïa ki paralok baroh khoit, khamtam lei ban sha Jowai. Ban phi kwah ïa kane ka doh la lyngkot. Sa wan Ïalong ha ka katno tarik? 25 tarik. 25 tarik Ïalong Park mo. Sa wan ïa ka store doh snam la lyngkot. Good. Best palat. This is so nice. Ïa, bisa saw ni khyndiat. Oh, so good. Miet, ka long mano ka doh la lyngkot? Bang. Bang. Ka bang mano mano bang ha? Bang ha. Piak lah. Oh, phi song jaru. Ya. Te, ïa, shim lang, ha, don ka doh. Doh siar don ha. Trim, trim kine. Shim ni doh siar don. Te la bam kumne shu duh bam. Doh snam hi de. Bang bam pynthor hi. Wan mar ka ja. Too good. Khublei shibun Frankie ïa ka doh jong phi. Ka doh snam. Khublei shibun ba. Ai ka sha ne ba. Ta ka doh snam pynthor mla da pynlut. Di da ïoh ka sha. Katne ka, katno ka kan poi trai ka dor. Kumba dei sha shnong te kan kham rem ha te shu namar ka stu ka dei ka lad ba shu sngi ar sngi. Namar ka bai wai, ka bai store ka ba rem. Te, te la kata ruh ngin ym dei rem haduh katta katta ruh. Ngin pyrkhat beit haba ngin ïa im lang. Mo. Katu ba ngi ïa song mynne katno trai? Ngin ïa die beit, ngin die beit ha kata ka rukom beit. Ngin die beit 50 tyngka sha kiba kwah ban thied 50, 100, lane 200, katba ki kwah leh. Kata ka rukom ngin die beit. Tangba kaba ngin sdang beit, ngin sdang 50 tyngka sha. 50 sha beit. Yes. So nice. Te, la ïoh ktha ba doh peit artat konsat. Oh, di sngiam hi. Hari hai. Phi leit. Leit. Leit ïarap shong dukan Frankie. Leit ïarap dei da snam na ïa Frankie. Ap soft drink. Chalo. Share, like, subscribe, paralok. I jong Frankie ruh hangne. I jong i ayu ruh, Jenica ruh hangne. Ïa ka channel ka jong ki, ki dang share sdang. Khublei shibun.